Kabalang Presbyterian nong tmai maubu pastorate, hapok ka maubu Siri Krai Presbytery kan pediang ya kejinga seng ba arpun riu jong kari boy sinat haka kat nyau tarik ulber arja arpusau. Haka jingpen bena u Secretary Reception Committee uteman basan nong shli ulayet hu. Bakatai kejinga seng ba kan sedang nadu ka kat sau tarik ulber arja arpusau. Nah kalian ke reception committee kala kang yak YouTuber shimen bakim bet ban ring video lat tang kitu kilat pathai kubor ki bela yo jing bet na ka committee kiban sami ka kubor blai ha ka jinga seng pat ba sngi utrai kin long u pastor SR Pamshong ha ka por shi posting men stamp ha ka por shi beji steng no pai sngi u pastor GPL Gado ba ha ka por nrish steng jan met u pastor HK nong besap. Tok baslang ni penpau ya ka jing sngongu yo blai nagliang jongka reception committee jongka balang presbyterian nong tmai kabadon hagalenti ban penkre ban pedang ya ka jing seng sinot kabar punriu jongka riboy presbyterian sinot kaban long ha ka balang nong tmai nadu gitarik khat sau hadu khat nyeu jong ne munai march arajar arpusa de nagliang jongka reception committee ni pedang sngoba ya baro upai reungai ubanwan sekene jinge seng sinot kabar punriu jongka riboy presbyterian sinot di nagliang jong reception committee ngi siemru ia kene kabu ban ai kat to kene ki brief ban pensyai pai ba na ka banta ka jing suk ka jing bit ka jing biang jong upai reungai ubanwan sia kene ka jing seng sinot namar ba kene ka badan ka bangi penkre ban long ban pelong ia ka jing seng pai ba ha ka khat nyeu tarik jong neu benai ka la kampaji kindiat na ka snong di namar kata ngikwa ban ai ke katu ne ki jing pensyai na ka banta upai ba kenang bakan pensuk ye ki bakin poi segene ka jaka ka bana kaliang jong ka balang ban reception committee ngila penbek ban pelong ye kene ki jing seng di na ka banta ka jing tiplang jong pai ba ngedon katu ne ki jing pensyai bagi jing batai ban pensuk ye pai ba bat kata kelong ba nagaliang jong reception committee rengkat bat kepalang bat kesnong ngila penkre ya ki south li ki entrance ki ban poi syakaneka venue lane syakaneka jaka ka bangin pulong ye ne jingseng ka baning kong na ka banta ki pa riunge ki banwan na ki ban ya lengba yo ne maurong road ka parking na ka banta ka jongki kan long hangte ka jaka ka jong i kong jong i doktor silla kabangi tipai ba ya ka kum kepung lusai kata gede ke jaka parking na kabanta ke joki banang tei kin ha banwan na kejan ban poi se ke jaka ha ka ba jing jingai ka longtang hapo sanspa mitari denang ta kabar ki bawan na ki thain mawati bat ki bayai leng ba ya ka surak umsring ru kin rung leng ba ya ka mau rung rut bat ka parking na kabanta ke joki ru kan long hang tei hapo pung lusai banang te kin sawan dak kejat syagane ke jaka ka bagi pelong ye ke seng sinat bat kabalai ki bawan na ki thain shillong ki bayai lengba ya umsing bypass ka entrance na ka banta ka jongki kan long kin rung ya ka surok badon lengba jong snong nong thmai bat kin ya ter kin poi ha ka jaka ka bangi lepun kre ya ka parking na ka banta ka jongki bat na ka ta ka jaka kabakin pang ye kali ke jong kiru kan jengai tang kumba hapo sanspa mitar hang ni ka jaka kabangin pulong ye ke jingseng barna ke benta ki bawan nagi thain nongpo ka jaka kaba kinrung kan dei na po merso bhala usurok uban lech ka Grace City William Kari kinrung nang tu surok bat kin poi hagane ke jaka bat ka parking na ka benta ke jongki ka don halendet jong neulum ubang ila penkre na ka banta ka jingiseng bat ka jingjingai ru na ka banta ka jongki kan nong palat ya kan rius pa lan news pa mitari di kata ka dei na ka banta ka jingsuk jong upa riunge ubanwan sing nagi jingseng habi dei bat ka lenti ka sengken kumno bakin rung bakin poi sya kaneka madan ka bangila penkre ban pelong ya ka jingiseng sinat ka baar riu ka baar nang ta kabangidon ban karpat nakaliang jong ka reception committee ya baro upai reungai ubanwan sekene ke jingeseng ngi karpat da phin sngoba ban ra ya ki shatri ge jong phi ban yada na ge jingshit jong ka sngi
bat hage juga poru ngi kerpan ya baro ki banwan sing ni jingseng bikin snobha banra ya ki jan siang ki jongpi naga banta ka jingbit jingbiang jong ki jakasong namar ba nagaliang jong reception committee nginomla ban penbiang lut ya pi ya ki suki bapin song henrei ngilapan krepat ya ki lum bat hangta pin hap song leng hak ti jan ki ba pi pin ra ngidon ke jingkerman bagan ke jingeseng kanlong ke jingeseng ka bahe de nagaliang jong reception committee oi ngilapan kre ya ka jaka den rei ngisngung tu namar ba nginomla ban penbiang lut ya ka jaka song de namar kata ngilapan kre ru ya ki artli ki lum bagi paitba kin song kawai ke desa din jong nek pandal ke bangidon bat ka baar ke desa desa kemat tena ka banta ki basong sekili ki lum bedan sadin ke pandal nagaliang jong reception committee ngilapan kre dak LED screen ke ba u pa irungai un yo I un page lengba jong LED screen di kabalai nang ta kaba nagaliang jong reception committee ngidon ya kaban kerpan ya baro ki barwan segene gi jingseng long bangir kerpan de bapin snobha ban kongu bat ban buram ya ka jing penyai jong ka reception lengba ki volunteers ki bangi lathung kenang bakan nom don kano ke jing blok kanom don kano ke jing dhang kali ba baro upai rungai un poisok syagane ke jaka kabangil pun kere ban pulong ya ke jingiseng but kaba bud nang ta kabangi don ya ke ban kerpan ya upai rungai uban wan syagane ke jingiseng but kam tam na ke banta ki bale ya ki video nagaliang jong reception committee nagbanta ka jingbet jingbiang ki jingyai bet jong ki jingseng ni da karpat ya ki personal youtuber kin snobha ban nom tan video ye ba nagaliang jong reception committee nginsha ban tan ye ki video ban pelai ye ki jingseng ka ba arpun riu jong ribhoi president not tang ya kito ki bala aibor lane ki bala authorized da reception committee bakin le ya ki video tinang benta ki weipat ka jingkerpat kalong pin snobha ban nom tan ni video bat ban nom pelai ru haki YouTube haki personal YouTube ki jongpi te ka bakhadu nagaliang jong reception committee ka bangi don ya ka ban kerpat na ka benta jong upai riungai snobha ban bu lem yangi ka balang haki jingduai ba ka bangin yo ya ka mariang ka barang ka barangkyang ba ka jingpen kre ka jongi kabalang ke pasrit presbytery ban priang ye gane jingseng kan long sisa ka jingkerku ke bakrau babaro ubanwan singane jingseng un yo mat ya ke jingkerku ha ke jingem ke basimet simet ke jongi bat khadu nagaliang jong reception committee ngidon ya ka ban yetu nagban ta ka jingtiplang ba ka balang bat ke reception ngilapen kre artli kimadan long jingseng kawai ke dai hangni nagbanta kasngi sonde bat nagbanta kimit poya kandon kandai hangte kamadan hapo penengsong kata kadai nagbanta ka jingtip jong upai rungai banwan singene jingiseng doblen kurku kublaish Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya